Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka Federation of Khasi Jaintia Garo Peoples, FKJGP, South West Khasi Hills District, ha ka jingïalam u Bah Kennis June L Nonglait, President, bad u Balse Kharbani, General Secretary, mynta ka sngi ka 6 tarik u Jylliew 2024, ki la leit ïakynduh kyrpang ïa ka Kong Khmoin Wahlang, kaba dei kawei ka longkmie na ka shnong Sngi Mawleng, South West Khasi Hills District, kaba la paw ha ka jylla bad ka ri India na ki kam ïamareh thong jong ka. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u Bah Span Lyngkhoi, Secretary Shnong Sngi Mawleng, Bah Tensing Lyngdoh Nonglait, President FKJGP Mawkyrwat Circle, ki bahaïing hasem jong ka Kong Khmoin Wahlang bad ki dkhot jong ka seng. Katba nga nang leit ban marathon, haba nga shangkai, haba nga ïaid nga ïeng ban kai ban dih shane shatai, nga sngew ba ngam lah shuh ban mareh namar ka khia ka met jong nga. Hynrei ynda nga la leit ban ïakhun, nga la poi ha ki 10 kilometer, ngam sngewthuh shuh ïa ka met jong nga ba ka kam ju khia shuh, hynrei nga la long kum ka sladi. Te wat la nga ïakhun ïa ka bai jngai ruh ngam lei lei, ngam don jingpang, ngam don jingshitom, hynrei nga la poi sha ka thong jong ka jingjop. Te nga ai khublei tang kine ki kyntien, nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, ba khnang ba da ka jingwan ai mynsiem ka jong kine ki khun samla, te katno ka mynsiem jong nga ka don ka jingshngaiñ bad ka jingsngew phuhmut phuhmat namar ba da ka jingwan ai mynsiem ka jong phi, nga ka longkmie, wat la nga long ba la tymmen ruh nga la sngew kumba kum ki khynnah rit, namar ba nga la sngew shngaiñ da ka mynsiem jong nga, nga nang ïoh bor bad nga nang ïoh mynsiem na ka jingwan ban ai mynsiem ka jong phi. Te nga ngam don ei ei ban ai ïa phi, hynrei to nga ruh ngan tang ka jingduwai lem na ka bynta ka jong phi, bad phi ruh phin sa ïa duwai lem na ka bynta ka jong nga. Nga ruh haba ngan sa leit shata shapoh Australia, ai ba ka jingleit ka jong nga, ai ba kam long lehnohei, hynrei da ka jingïarap ka jong U Blei Trai Kynrad bad ryngkat bad ka jingduwai lem ka jong phi, bad kane ka Ron Meghalaya ka jong ngi baroh kawei, bad kane ka district Khasi Hills, South West District Mawkyrwat. Te ki da ka jingïaduwai lem ka jong ki, ai ba ngan sa nang lah ban nang poi, ngan sa nang lah ban nang tur shaphrang ha kiei kiei ki jingeh baroh. Bad ha katu ka sngi ruh ba ngan leit shapoh Australia, ynda nga la wan phai nangtu ruh ngan wanrah da ka jingsuk bad da ka jingkmen. Khun samla jong ngi, jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka shnong ka thaw jong ngi, ki longkmie ki longkpa, ki wanrah kata ka burom hapoh ka shnong ka thaw. Te ngi sngewkmen haduh katta katta. Te ngan ïathuh ïa phi ba ine i Doh Kmaiñ Sha ka dei ka longkmie ba trei shitom ha kane ka kam, bad ka long ruh ka briew kaba duk. Te teng teng haba ka leit kum ha kine ki jait jingïakop, te haba kam don pisa, te ka shait ïathuh ha ngi kum ki rangbah. Ngi mut ban leit hata hata, hynrei sngewbok namar ba em pisa re kita ki bai kali. Em pisa re kita ki bai sot miet. Te jynjar la duh dih mynne. Te nga pat de nga ai mynsiem ïa i, ka shait kynduh ïa nga na ka por sha ka por, ka shait ai mynsiem ïa i ba to, lada phi en kata ka mon ban ïaleit ha kata ka jaka kaba phi thmu, te leit, te ngi ngin nang ïashan. Ym ba ngi ïashan da kaba ngin ïa ai ei ïa kata ka, te kum ka jong ïa ai kylliang. Te ynda phi la ïoh te dei pisa ban ai. Te nga shait leh ïa i naduh kaba ka dang sdang ïa ka kam bad haduh kine ki sngi. Te na ka liang jong nga pat de nga khlem wah hi ka ban ai jingkren. Te nga shu pdiang sngewbha ïa phi ki samla ba phi la wan khnang na ka bynta ban ai kata ka mynsiem, ban ai kata ka jong kitbok kitrwiang ïa i, ba i hi in ïoh ïa kata ka jingjop bad i wanrah ïa kata ka nam ka burom hapoh ka dong ka thaiñ jong ngi. Kam dei ba ngi wan ban ai ei ei ïa phi, hynrei tang ban wan ban kitbok kitrwiang na ka bynta jong phi. Phin leit ban mihkhmat ha kine kiwei ki, ha kine ki bnai ki ban sa wan na ka bynta ka ri India ka jong ngi ha ki rynsan international haduh hapoh Australia. Ka burom phi mih na nongkyndong na kane ka jaka kaba don ha kyndong tam jong kane ka state ka jong ngi. Hynrei i mih pat da i khlur iba phyrnai ha kane ka karta kaba ngin ym lah ban batai ngi ki briew ba kane ka karta jong phi. Nga pyrkhat ïa lade ban ong ha kane ka karta, tip nga dang im ne ngam im shuh ha kane ka karta kaba 76 snem. Hynrei katba ngin leit ban ïaleh ïa ki ri ban leit ha kine ki bynta kiba pher ba pher kiba phi shim, phi la wanrah ka burom shisha na ka bynta jong ka district ka jong ngi, na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Secretary shnong ba la kren mynne shakhmat ba ha ki bynta kiba bun i la long i nongbah, i nongkit na ka bynta jong phi, i nongai mynsiem na ka liang ka shnong ka thaw. Ngi sngewtynnat, ngi sngewkmen shibun eh ha kane ka por ruh ba na ka liang jong ngi ngi wan ai mynsiem kajuh na ka bynta jong phi ba phin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Te kane kam dei ka jingïalang kaba ngin pynjrong ïa kane ka jingïalang, hynrei ka dei tang ba ngi wan ban ai mynsiem na bynta jong phi, kitbok kiriang ïa phi ba ha ka karta kaba, kat kane ka karta ruh ngi ngeit ba nangne shakhmat phi nang nang ïai lah shuh shuh ban nang ïai trei shitom. Ka dei ka jingtrei shitom ka jong phi. Phi don ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ban trei shitom, ban wanrah ka burom. Phim nym peit shuh ïa lade namar ha kane ka karta, hynrei phi ai mynsiem na ka bynta jong ngi ki longdien, ki khun ki kti ki jong ngi. FKJGP napoh Mawkyrwat Circle, ki AC member jong ka district, bad baroh kiba don lang mynta ne, khamtam ïa i Kong Kumoin ïa kaba ngi kum ka seng ngi la ai tip ba ngin sa wan ban ïakynduh ne ban ai mynsiem ha kane ka sngi kaba mynta. Te kaba nyngkong eh, ngi la khlem da ainguh ïa U Blei uba la ïalam lynti ïa ngi na ki shnong ki thaw kiba ngi wan, bad khamtam eh ïa kaba i la don ryngkat ruh bad ine i Kong Kumoin ba ïalam lynti ïa i ha baroh ki liang, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingshim bynta jong i ïa kane ka sport lyngba ka jingïamareh race bad ki jingmareh marathon mo. Te kum ka seng ngi wan hangne ka long shim bynta ban ai mynsiem hadien ba ngi ïohi ha ki lad pathai khubor ba na ka liang i Kong Kumoin i dang shu wan napoh Hyderabad. Te ngi ïohi dei wei na pdeng ki nongshim bynta kiba la kata kiba la jngai ba karta de khein. Bad hada pyrkhat ka juk jong ngi mynta lehse ka dei ka por ba shong ïing. Hynrei kaba sngewsarong sarong ïa ka district ka jong ngi ba ngi ïohi ba wat ha karta kaba 76 snem ki dang wanrah ïa ka burom na bynta ka district bad ka jylla hi baroh kawei. Te ngi dang kyrmen ruh ba U Blei un don ryngkat bad phi, un dang ïalam ïa phi, un dang ai ïa phi ka met kaba koit ba khiah. Bad khamtam ruh nga kwah ban pynshai jingmut ïa ki para samla jong ka dong ka thaiñ, ki para samla jong ka jaitbynriew hi baroh kawei, ba to shim ka nuksa ba i Kong Kumoin i ïalam lynti ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, ba phi dei ban don kata ka mynsiem ban thrang, la phi don ha kano kano ka sport, la phi don ha ka dei ha football, la ka dei ha ka race, la dei ha ka swimming, la dei ha kano kano bynta ruh phi dei ban don kata ka mynsiem, mynsiem ïakhun, mynsiem trei shitom, khnang ba wanrah ïa u soh jong ka jingjop, ba wanrah ruh ka burom na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ïa ka dong ka thaiñ baroh kawei. Te nga sngewbha ban ai khublei ïa i Kong Kumoin iba wanrah ïa ka burom na bynta ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, bad na bynta ka jylla, bad na bynta ka dong ka thaiñ jong ka South West jong ngi. Ngi da kyrmen skhem ruh ba hadien ba la ïohi ba ki da don sa kiwei ki pat ki jingïamareh kiba dei shabar ri, ka mut ha Australia, ba ngi da kyrkhu kyrdoh ïa i ba in da leit in wanrah ruh ïa ka jingjop kumba la wanrah ha kiwei pat ki jinglehkai bapher bapher kiba la leit. Ngi da buh jingduwai lyngba ka seng, hooid ka seng ngi wan hangne ngim don ei ban ai ïa phi shibun katkum ka jingdonkam jong phi ban leit haduh ha Australia. Hynrei ka jingwan jong ngi hangne ka long ban ai mynsiem ïa phi bad ban duwai pyrkhat na bynta jong phi ba U Blei un don ryngkat bad phi bad u dang ai bor ïa phi sha kata ka bynta kaba U Blei u la ai sap ïa phi bad phin wanrah biang sa shisien ïa ka burom jong ka state bad ka jaitbynriew baroh kawei.